Dalang bakas dal wan phai biang Cristiano Ronaldo nakabenta ka jingil ka jong ka Alnasrr haka Saudi Pro League haka ba nakaleng jong Cristiano Ronaldo uyib teng ban thep goal nakabenta ka Alnasrr haka ba ka Alnasrr ka lalaban job haka te ka jingil ka persya ya ka Al-Fateh lang ba Arlenot ko ya ka ba ya ka goal ka ba nengkong layo ban thep nengkong da Cristiano Ronaldo hakam nit ka ba khat pra ya ka gol ka ba layo ban thep da ya bat da ka nega jing job jong ka Alnasrr kadang ya jan shu na din jong ka Al Hilal haka ba ka Al Hilal kadang la ban tam tang si pon ya ka haka mi kin pon bat nakaliang jong Cristiano Ronaldo pat sa tang lai pu pra gol ba un pois ya ka si jar ka real gol kata menta udang don kendai spa nrupu ar karir gol